habadon kemon bli rukalat don ki ding pen kyang ki bela ban khanglat hateng ngi kum ki briu ngimla ban modor de hang taken bami ki riu shlur ni pediang subhai phi shakani ka program shillong menta but menta ngi don hang hapo suburb halat imkra but nganwan ra ip ya ka jing ekren but ki nong ye le kai ka Paralympics but ki balawan ra ya ka nam but ka kusnam ya ka ri but ka jalahi but kumjo but ki nong mikmat jangka Meghalaya State Paralympic Association Bun sin gatma kabajur kasdang shwan gitway perkhat but ka jingklan ka bor perkhat but ka jing scam jingmut jongki ne ginong ile kai ka pau shai ha ka jing ile kai ka jongki nado ka jing shlur ka bakidon hado ka jing pinle jingmut but bor but bud bakum no kin la ban pindep ya ka thong ka jongki kini baro lai ngut hala ka jinglong kerpang ka jongki hala ka sap ka bo blay ula ai ka long shisha ka jing ai min sim ye ki weiru baya ka lat ka kabu ka bakiyo kinom pin sirwa kai ka e ka bomla haba ka donut ka thrang bat ka min sim ka kwa ka ni ka long shisha tang ka jing sedang jong ka jing yat ka jongki ban wan ra ru ya ka nam bat ki long ru ki klor jong kari klem the pershang kumnung in sedang but klem the kilan but pin kre kumnung in shim ki sen jam ki bakham he de hang ning yu e bahadin ga jing pershang ga jongki ha kini kiran san ka ba kila tre shitom baro shikata but ka jing don ringkat jongki para nong ye le kai ki ba perta laki sur ki ba jam but I min si miki haba ki don hapreng ga jing yakun kalongkum ka jing persat le air lingba utang sliuding kaba pinrahem ya ka ding haga de pay kamen sim ka batrang kaba eat banya kun kamri henry gen shaprang katur la hakmat ka perthai kaba yo e ye ki jingduna henry hakmat jungki ki yo e tang ye ki lat ki kabu suda ki jing ai daw ki babun lada ha ka jing im nimdan ka thong henry ha ki bas kem ga jingmut kishlur ban pin urlong ni pediang subhai pi shakani ka program enta te khin diat nak shaphangela di nak benta kinong pe ki jongi nga i praska pangrop basang basa hal imkra habethini society menha kine ki banai bangalawan le kai hapo Delhi haka para arm wrestling ngale kai hapo jong 65 below category ban ngala job ro ya ka gold medal habaro ki athletics ka left and right ka kerteng jonga di bansan lang terang ka jing job jonga ka di silver medal both left and right hand bangai election banta haka 23rd arm wrestling and 22nd para arm wrestling championship ka kerteng jonga di Graham Jones Knabi ka ngang job ka kategori men sitting men kategori ngang job both hand da ka bronze medal tiga kerteng jonga ngalongi shaibor lang lingdo plang tinga sa hanong ra mat ngalong kum president jonga ni Meghalaya State Paralympic Association kubli shiboni baro tina do menu pla sedang banyele kai kham tam hakini ki limpung bat ki rinsan yakob ngala sang de kai nado arhajar khatpra nikong asia ngala le kai ka wheelchair basketball harin pat ya ka marathon wheelchair marathon bat harin pat ya ka para arm wrestling nga ka jing sedang jonga ka jing le kai nga dang sedang tangkawi hi ka jing le kai jong ka arm wrestling hi nga sedang na do usnam arhajar khatlai ye hado mentahi nga rung tang le kai be ka arm wrestling hi ka jing sedang jonga hado usnam arhajar fly tang kani ke game hi nga la kai publish bun
Ti kumno pis ngau ba pi yo ban mi kmat na ke benta ke jela hakini ki lumpum mo ki ba pher Kalong ka bas ngoternat ban mi khamat nikong ya ka haka stage harin pad ya ka national bat ka hapo Asian bat international khamtam ban yo mi khamat na ka benta ka ri la jong nga so komen sekadai ba nga yo ban mi khamat ka ni ka jelahi jong ka national o jong ka state jong ka national ba ka Asian gat ka international ru nga so komen bangan mi khamat ka jela jongi ban pen kiu ya ka Meghalaya pen kiu ya ka Meghalaya but ngan pen kiu ya ka India ka nga la ka national Asian para Asian Cup but ka para champion Asian Asian Cup ti kumangitip ba fi bro arngot fi tremo ti bat igraham ru idang don hapreng ka jingpule ti kumnu fi batti ya ka kam jompi ba pen practice ban nam ta kini kijing la kai ki batti te ngam batti ka por step kendiat bat janmet kendiat ka jing batti ka jonga te nga khamtam gi bala trei thamo don teng ngalai men stem te don teng ngalai janmet kum tu license ti yo e ru nga sai lai practice kum ta hi mensep ngalit bela hadin pat dangal awan pai nang tu sausteng ngalit gym nga practice gym shikenta hadin pada ngalit practice body coach ha imama jun karbuli sau kenta ti nga try ka ni ka jinya linti la bun ki ba ai men se me pi ba pen ya chkmat ban turbe chaprang ban le kai mo ti munu kita kinong ai men se me pi ha ka ni ka benta ka jong hi ka jing ai men siem te ka wei na yeng hi kalong ba ki ailan be yang aru wala da ni ya miadan ki ya duk makanar ki ai men siem be hi te plus ka wei ru ngala sedang menile kai kum tu naki dong kum tu naki wi kum tu di nang tu ngai kendu ya i coach ya lan sun mar banyang te nang tu ya kendu tingi poi practice ka wei ru leng ba na i coach jong i ru hi ba ai ban full practice ban men siem yangi bangin la ban poi chakni ka thong ka jong i ngai ka ningkong ngai kuble bola play kalat nanti nga te ngai kuble kamawaru bakala support ya bakala I mean see me hadu kani hadu ngapai sakani kathang ningkong shwa ai kuble ye ki parlok para jonga ba bunsin hi dangri le kai shabar ki ju ai men sim bet and ngakwa man ai kublei ru ya ka Meghalaya Arm Wrestling Association baling ba jong kane ka Meghalaya Arm Wrestling Association ngapoi shadu shan ne ka thong but kabalai nga ai kublei ru ya ka Paralympic Association i president jongi i ba shai i badon ringkat lembat ngi but i ju senran ru yangi hakino kino kijing le kai bangin dit le kai ti fila le kai shabun ki events mo ti fila ju don em ki fila ju shem jing ANM haka jing ya lenti jing pi but kum ju ru ki kita ki jing lut ki jing sap ki ba pi la mat but la don mo kita ki bayar rap pi haka tu kapor ki bun ki jing haka jing im jonga namar ba dangalami na jing trei ngale chaka arm wrestling practice ha malki tengah haban ya da ka wheelchair na du na lam khra shadu shamalki kadon ka jing ha ka por ba ban cross ya kalenti namar ki kali bun sin kim ju dasang era sadon so ki por ru daslap jinjar manit practice teng ngajudu no ya ka jing practice namar ba paka kalong ka ba jinjar ban late ha surak halenti namar ba jur kaslap ka jing te ibun hi ki jing namar ba don teng ni le kai shabar ni sorit men siam hi ba ka finland support ru ka khamduna hi men hakin ni por man ta te kalong kala kham biang jing jang te khadu men ta pa la kai ki nda jing ra be ngai jing rap te ki di kimik pa hi di bala ya rap ya ki bala support ya sadu ngapai sadu sakani kathau ngadon be kata spirit ban ngan ra be ka Meghalaya bat ka India ngan ra be ka Meghalaya bat ka India hi brak we
Kebaningkong hiti apa ngi pai so nga jing jong ki khana mo. Ki khana gidan la kebun gi jing apa when it comes to para athletes. Ka jing kebaningkong ka accessible for banika practice ka jong ki. Ting mo kin let sa kamera le kai ngi hap ki how mau step ka jing kebaningkong ka kata for practice. Kabaar ko mensuong ka financial assistant mo ka jong ki. Nama babun sin kini gili akai kita kelot na pala hoat ni kum ka association ru kum ka Paralympic ka state Paralympic ngidan kata kajing temu katong ba ngin sayo kalat men play ki ling ba kini ki schemes ba pair yang tagini people with disability through sports te kum mengancu batai kendiat sepangan ni ka sports kadang ni ka arm wrestling kadika sports kadika para arm wrestling di kiwi sports kum ni ki archery ka football ka blind football ang government kay rap hinray long nakaliang ka jungi kum ka Meghalaya State Paralympic nginyebat ka sorkari nginang keren ba kumnu bangila ban uplift ka ni ka para arm wrestling hapo ka state ka jungi bangila banyarap financial assistance niki long kata kadika jing ka balahi kadika ba kampkongsan kadai ka ba ting kena kisah discriminate mo ting haka jinglong brio hinray long kum ginong ile kai pat ngasit ong iki ba kin ka jingjop ka jong pi kalong ka jubab iki kata ka di ka jing ka ba mo kum ki para athletes ka jong kimat haduk mentamo te kita ki jing kmi lenti ki jong pi mo kum kita kinong ile kai pa pidon kam ban kinte ya ka jing ile kai kamta mi ka para athletes haka jila ka jongi kajing para atlet sangkete ki para atlet bakin ya lekai kani kajing lekai ma bakin lekai kani kajing lekai but bakin pin paunam ya kajela bat kari hi para kawai hatu don kam ne em ya ki jakai lekai ban bakirpang na kebentai jongki para athletes Hoat ni don kam ya ka jaka kamtam na benta jongi ki para na marba bunsin hi dangilit practice ai te kibun ki jing thut mo kidon te kambiang reka ka kamera ngidon kamru ya ka kamtam ngidon kamru yang ya ka proper gym na ka benta jongi kanlong ka special ke na benta jongi na marba ngimla re banit lekai kawe ka gym badon lang bat kiwe ki ba biang ka dokhat met ma namar ba lese don ki porba kambiang re katiar na benta jongi namar yangi ki bale kai am wrestling kadon dakawe re katiar te ngi don kam ka kachakaru bat ka kitiar ru marka khamlong special pat na benta jongi pat te to ba shai mo katuko association jofi ka Meghalaya State Paralympics Association ke ka thong bat ka jingthmu ba ka ni ka association ka don na ka benta jongi ni kendiat mo to elaborate pangani ka vision ka jongi kum ka association ro ho ngai bun gi jing mo te ka thong ka jongi hi ka bangi kwa ningkong bangi kwa ban kiwi ni ki para atlet ki jongi amara haduk menta ki atlet ki jongi gidan turar ki don no ki bayale ka Nagaro Hills bakum ju ni ga khas hills ne te ka thong ka jongi hi menta ngi kwa ban wan ra ni ka infrastructure ka baong mo ya kan gi nong ya kai ki jongi bikin yo kata ka platform bikin ya kai accessible ya ki bikin la ban yat ban yeng maka jing duna ki jongki bakna ka long accessible ya ki so ka thong ka jongi kum association hi take away ka infrastructure but ka pa bangin na penklan ya ki sports policy nam ta kini makinang la so ban upgrade hakalang ka sports kata di katong nyok association but kalaway ke jongki bagi hakalaway ka pateng bikin yo la kam ka jam mo bagi la banyang jongki kijat ti nganget scam bakani kalong ka jing sedang jong ka Paralympics hagani ka jila ka jongi de ti ke kata ka jing ai men sim ko jong phina ka benta ki wei pade ka jing ai men sim ka jonga ya ki para athletes kalong ba phila ban take parts hagino ki disciplines ki sports discipline kum gini ki dan kum ki para ma khamtam manta ka jing sneu ki labun palat ki jing sneu te amdei tang mang ki para athletes eru ki dan kum ki we ru ki balong normal kum ni ma normal kum ki we ru te kila ban sim ha ki sports ki ban ki like na kini ki jing sneu paro lagi dan makna ni ka jing dunat khot met ka jongi makna ngin ram dian gi
ni pensilur ki wei ru ba kumno ngi don kan ni ka jing duna do khat met ru nyim juran dien te nga pensilur pi siaru ba fin take parts in sports kan nga kete ki para athletes bakin ya join ya hakani ka sport kanu ka sport hende kente alis ngi disability but ngi ban pin paunam he ka jela ka megelia but kariru kumjo ngai men simru yaki pajba wala ngidon hakane ka met ka bam snow klein odon yakane ka jingduna haki dukhat met wala kataru ngim juran din re ni kiu be chaprang bat lingba jong kane ni kloi ru banwanra ka nam hakari jongi bat hakajala jongi umdei tangkata hendre ya ka association jongi ru kumka Meghalaya Wrestling Association but yakiwe ki jingle akai ru banga jushim benta ha ka Khelo India hapo Khelo India ngaklam la banwanra medal henry kabun ka experience pada bangala syam hangtai kajing kentu ya baro ki kena ki bapli ki baduna khot met ki kentu ba phimdei bandan din ubleu ai ka sap yapi phila banwanra nam ya ka burom ya ka ri ya ka jat benre ba kumju hi ka ri India hi ba through sports pan ba menta ki adon ki accessible nam ta ke jongki bangi nak lang ka Meghalaya State Paralympics ni penslur ya baro ki kena ki baduna khot met ba sngoba pidan ka mensim menyalek kai pe phila banwanra ya ka nam ka burom pe gibun ki disiplin hapo Paralympics tikidang ki athletics arm wrestling tikidang ka archery ki wheelchair basketball kedon bun ki disiplin ka shooting tingkin tu pi baro ki pe ya kan ka program ba pidan kanu ka sap ka pi ko menyalek kai ti ikan tu ba pi phila ban gol sangi wa ban mi sangi ru ikloi banyalam nanti pi phila an poi kata platform kata jing le kai sports kuble pi baro ba phila pelat khnang ya ka porjum pi banwan nam ta kani ka program te kalong shisha ka jing aiman sim yangi yanga bat kumjo ru ngatra ya pi baro ikinong petro kumjo timinta ngi don hani bat iwei ikpa jong iwei ni kinong ile kai te ki e ki kinten kerpang ba buf ban ai na ka benta ki wei pade ki ban aiman sim ki khun ki jong ki ni nakalyang ki kimi ki pate barabor ni aimen simbe ikon jong IT Graham Jones kanarbi te ngi shele ban sanram be ilawan la kai Chanakpur ka national game ti ilawan Mumbai ka Asian Cup iwan ka Delhi manhagani ka kadega Asian hi kadega ngathrai kadega conference kumtai ti ni nakalang kimi kpate ngi aimen sembe namar ba long bi long kumni ngi ong di tang mangi kimi kpate ban support ba in yo ya kataka in yo long alis kumnu long in dan kataka men sembe in sngo yela jong bi long kumni te ngi kenturu long ya ki weiru ki para long ki no ki kimi kpa ki jong nu ki ba dan ki khon ki ba pli baduna ki khot met ne ki ba long ki badan jung duna ka khot met ngi kentu ya ki ngi ai men si mi ki ba kin wan chakmat kin tur kin long kin buat kan ya kanuksa jong ngi baro pertanyaan yui tang yaki sok ki besai na uding andala dai ka ayom judan bakam ban yui ya kithit ki bangam bantre shitom kani kalong ka jing aiman sim yanga ba ya phiru kumju ki nong pet ba wat langi mat bon ki jing e hindrei lada ka don ka jing thrang kam ju khang lat ni dalai tat hadu bangide syam yang pi ha ka we ka episode jong ka shilong menta kublai ya pi baro